Kubor nakaslem jong Nongsan Hima. President ka NPP Southwest Hills District ba kitborlang nongrem hanne kasngi ulayathu ba kajingpen kre ya election na kabenta usnem hajar pulai kalayat bha habaro artli ki constituency hakaba bun kiriu rangba kala penpawi kajingtrang banwan peniso sha kaseng NPP la kadai harani kor constituency ni hamau kerwat constituency nakaliang uni unong ilam lo ongru bangim patchem larai yanongin penyang hakini ki artli ki constituency ulai turu banakaliang ke NPP ranikor kadang pli ya ke jingkang man pedang sngau bhabyang ya uba dango sha kaseng NPP hakanu kanu kapor habai David ka mokorwat nakaliang president ke NPP Southwest Hills ulai tu banakaliang iba rowel ula keren syai ba tra isu banyale ya ke election but hakawai pat kaliang kasengru kampat shim larai yano kan penyang hanrai kibun kiriu rangba kibelawan banya kendu bat ban pan tiket na kaseng banya kun ya ke election hajar pulai hoi jingpun kre jungi naka ranikor konsumsi hoi nakaliang jungi nakaliang junga kun persen district haju upor ngadai ru uba don mentah hapo karanikor kamtam wat hadu bangala yale ru ya ke election dengan ong yepi ba ka kamram jungi ngila ada beri constitute ya ka blok karanikor kumtu ngila yo ya tinongkit kam ru presiden konta terter te ban ya kren hi shophang ka election wan kata war hajar pulai hadu mentang impat ya finalize yo kandidat yano bangin sim dan ingin penyiang ya u bau kertong wan yakun hakanika pulai da ka basai kedar ngathai barok ngidang yakan mau ba ngi dei naka parti kongres hanrai dei ha ta snam arja khapra hadin ba ngilalit submit ya ka memorandum naka menta bangin yo ya ka civil subdivision atau kopor tin naka liang jong i baranggo da ka ta ka sim ka ba khia da ka ba jing sukit ram nam ta ka civil subdivision nam ta pajba nyong karani kor konsumsi ila ya were ni hadu ko por no mangin join penyesok no ila de ka po ka parti NPP pada kalian jungi kum kilidar hadin bangla snap ya ka nongrem ka ba syongnya kat ban penyo ya ka civil subdivision ni karani kor ngili ya putlang bat ngila penyesno ila de ha ka parti NPP hot ngalen ba hadin katu kat ni por hadin bangla sya job sya rem no ya ka election siteng semoy kepala long how to nem ada kat prahi tina kalian jumpa danggo pat hadin ketu ilami ino naka parti NPP kalalong kajing kadomi yang aku mwe na kilidar jungu namar ba klem kanong rem ka babiang ilami ino naka parti ngasa ba ka parti NPP namar kumbang ilami naka parti kongres nam ta civil subdivision parna shimba ka parti NPP ka klem shet kelai ni ka klem shet kelai ni mereka la ai ka e ka bangingi anut ba dia ka e ka bangingi pan timenta pada pipoy ha ka benta ban ong ba nakaliang jong badanggo undang day way naki let's say bangingi yo iba undang don kajing la ban yakun ya ke election nakaliang jungi ru hadu menta ngimpat don kandidat sisa kumang pi but kadon kajing kmelenti bala daki wan ki rurang ba kum jong badanggo ngan ong pi ba kajing khang jong ka parti jungi hang tei hapo ranikor kadang pli hadu menta pat ngida angnut ro palada katon kajing ya suthu jingmot ngangai ba ngimdon jing nakaliang jonga kumwe no ki nong yalam hang to bat ki we par ro ki ju pen power bore kata ba ki don kemen sem palada ngila pan penya teli biang ka parti lese kajing kemen nam ta penya khon ni election ro kadang don jing kemen nam ta kanika kan hon ki chungi nam ta kanika tim di halor komo korwat ro mo kuma phlewi hakini kisni hagilat patai khubor ba iba rowel iba de i MLA barim ila pensai kedar hantu ba im don mensim syu andang yale syu ke election hak ni ki por benang wan tina kalian jungi ho kiton kiru ramba ki bala persang ban ya kendo lan di ban phone ya nga ban ong ba ki kwa ya ban penyesno hak ni ke parti ta kejimut ban yale ya ke election tengrai ngan ya thu sai api ba hadu mentana kalian jungi ngimpat don kanu ka kentin ka ba bangin ya shim ya kanu no rai ban ong ba yano ngin penya kon ya kene election kemanuan rengam itu hok pi tak masai kedar hang ni baki don sisa ki ruram ba ki bala wan ya kentu bat shen le se ha nem bat mai ngin sa lai man penna pa ba ya ki
kertong ke jungi la kalong na mo korwat la ni na ran kor kum district president mo ngahapan ong langi kata len ya kata man ki election ngaru ngala experience ha jing ya bot ya kinong ya election nadu kisnem ar hajar wai atau sauter ter ngalen baka pisa kiton comeback tam haban organize ya ka party ngidon kam ya ka pisa harba ngin ya lecture room seneng ngidon kam ka bayung phnyang ngidon kam hai kata henrei ban ong baik ba tang ubadon pisa ula ban yakun election ne ka pisa kala ban penjob election hanga hi ngasoba kam pandai kumta ngaru ngalaya ngadai wi ubala yale election bat ngan ong yapi hangni balada dei ba ngan pensong norim halor jong ka pisa lesi tang spa but rungan ong yo henrei haku to por bangele ka MDC hos nem barjar ka kandai ngayo jin praspa prajar kandai spa ar sol vote ngakandai don pisa ban penlut na kam taban thete ki votes ti hangni ngasuthu ba kapisa ka country kam 60% kumbara don ba ong manore mano ngan ong ipi kum harani koru ka rum sisa kum kata ka jing perkhat jong ki breu ba tang upapun pisa ula apnya election henrei ha ka jing sem jonga kamlong kumta kabaran kame hangni kalong ba ni hapan bil ye ka tim ka jongi ni hapan don ye kata ka jing dei jongi rengkat ba nadu na karasun bat ngan ong ipi yang ni balada dei ba kapisa sya katrikam te ngatharai kumba PUE hakini ki spor ki balada kidon ki ba election klam pisaru henrei ki job ki election tingamut bonong kani kadai ka message ka banganga kwa ban ai sya ki babon ki pajba jong ka dong ka than ki jugi pat kum joro na kam ta ka state hi baro ko we ba kadai kani kapala rung ha ka jimbut jung perkhat jongi ba imat baki breu ki badon sap ki breu ki badon sem man sakri ba ki le ban kan ranno na kani ka jeli san perthai lan ni ka sensar ka kadar tinganga kwa pan ai man sem ba ngimdei bandu jing kermen bat ngimdei ban penlong do penung snam ha kata ka jimbut jung perkhat ki jongi batang ke pisa kapala ban trekam ban penjob election yanuriano harani kor man ong no ha ko konsumsi la jong man yathu hot imlak len baki don sya ki breu ki bom surthu ya ka jing kordor jong ka sensar ka khadar ne kita amdei baro lesil ladangi don life ho hajar ngut kinong thabot amdei baro life ho hajar ngut kita ki bom surthu ya ka sensar khadar kila bandon lesi san reu hajar ki bakum kita ki breu na ka life ho hajar ti kita pat ki breu la ki bon ki candidate kita ki ya sapret ken la ka jong mo kimlet le si jaka ki leit huwei candidate ki leit bat huwei Rela dodon tang arngut kandidat kata kalaban trekam le segi itu nomor kim borda kim salia sensyar manu job manu hadin ke election umara development kini kiken hon jong ki breu ki badon haman ki konstruksi kini kim salia ya kata tede yang lor kata kanong rem ban chupen syong nong rem biangan ong biang pi tang dah kalau nong rem to kapisa hanga ngasiam bakam kam dei kunta